khubor ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. U President ka Khasi Student Union, Lyngngam Hynnieng Brei Area Unit, u samla Anselm Ryntong, u la ïathuh ba ka jingjyllei jong ki bar jylla hapoh ka ïew Shillong, West Khasi Hills District, ka long kaba i shyrkhei bha. Bad ong ruh ba wat ka dorbar shnong kam don satia ïa ki jingbuh jingthoh ba thikna ïa ki bar jylla kiba don hapoh ka ïew Shillong. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 29 tarik u Risaw 2025, u la ong ruh ba ka seng ka la sakhi ruh ïa ka jingleh donbor jong ki bar jylla. Bad nalor kata, ki don ruh ki kynthei Khasi trai shnong kiba shongkha bad ki shynrang bar jylla kiba haduh mynta kim shym la wan phai shuh sha la shnong. U la ong ruh ba lada ka sorkar bad ki bor synshar shnong kim lah ban peit ngor, kan buh jingeh bha ïa ka jinglong jingman ha ïew Shillong, namar ba ki kam ki jam baroh la trei da ki briew kiba shu wan rung na bar ka jylla. Phi last ha kine ki sngi kiba la leit ar sngi, u don u secretary jong ngi uba lap ïa kata ma ka jingjrong kti. Hynrei nga tharai i secretary kham tip bha ïa kata, hynrei ngan kren shuwa ïa ki por kiba la leit ma. Mynshuwa ngan ong ïa phi, la don ruh ka por ba la khang uta u briew u shong ha dukan ma, ha dukan jong uta u dkhar ha ka por 8, 9 baje. Te kam pat da miet ha kti por, dang dei por bylla. Hynrei une u dkhar mih ka jingïane, u khang ïa ka dukan, u mut ban pynïap ïa u. Te ka seng ka khlem shong kli kti. Mar mar dang step ngi wan ban pyllait ïa uta u khynnah uba shah set ha kita ki dkhar. Mynstep ngi pyllait, plus nangta ngi khang ïa ka dukan da ka bor jong ngi, da ka bor jong ka seng. Ngim ap shuh ïano ïano namar ka la dawa ban ngi beh syndon ïa u, pynsong jaiñ ïa u. Ngi beh. Kata kawei, ka dei kawei. Nangta ruh ka don ka jingshah rah, ngi lah ban ong, ngin ong kumno, ki rah ïa ki thei Khasi jong ngi sha ki shnong jong ki. Kata rah shong lok kumto kan. Haduh mynta don ki bym pat wan phai ruh. Kum kine la jia. Te shano ngin wad? Hangno ngin wad? Namar ngim don da ka kot kaba biang. Ngim don ka record jong kito ki dkhar. Te na ka liang jong ngi ka seng, ba ka long kumne ka situation mo, hangtei ha ïew jong ngi, ngi buh ruh ka jingkyrpad ba tang da ma ngi ka seng ngim lah ban trei. Hynrei donkam ïa ki nongshong shnong, ki samla, ki rangbah shnong, kita ki executive jong ki shnong, ba kin phikir bha kein ïa kine ki bar jylla. Lada ma ki kim phikir, ka jingwan jong ngi tang shi sngi, u dkhar un wan man ka sngi da. Katno sngi ïa ngi ruh ngin leit khynra man ka por. Ngi ruh donkam ban leit bylla, ne em de? Kata phi. Ngi lah ban ong kum kitu ki love jihad mo. Phi ïohsngew me kita. Ki Muslim lada ki ïalang paralok bad ki thei Khasi jong ngi, ki rah noh sha shnong. Haduh mynta don ki bym pat phai. Ki bym pat wan phai kein haduh mynta. Em lah, ïa kata te ngim don jingtip namar ha ngi ruh ki shu wan tang kiba ha ïing. Te kiba ha ïing ki la ïakren hadien ngi la wanrah biang tu kynthei shane. Leit phet biang te noh kumno pat. Kum kita la jia phi. Plus nangta ym dei tang shibun mo. Kine ki dei tang ki example ba nga ai phi. Hynrei la don ruh ka jingïap pynïap para dkhar hangto ruh. Ngim tip dei mano. Khun jong no, briew jong no kitu dkhar ngim tip. Kum kita ruh. Te kan sa jia pat em ïa ki briew jong ngi ruh. Kum kita phi. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ka kyntien Risaw ka dei bad ka mut ïa u bnai ba 10 jong ka snem. Ha une u bnai, ka la dei ruh ka por synrai, ha kaba ki sla dieng sla siej ki kup ïa ka rong Risaw. Kane ka kyntien Risaw ka mut ruh ïa ka metbah jong u khnam. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.